Haka janmit jong ka nyotri kalalengkot sau beje AA kawai katrok kabadon yu registration number TR not iwe AN iwe nyo sansan kabadangwan nakithain nongpo kalalit bantanra ya kawai pat katrok kabadon hakmat jongka bat kane ka jingja kalajia ha kashnong umling ribhoi district nakate ka jingja ya tengku kali kibala julor bha bat unongnya jong kate katrok ula sakut hapo jong kate katrok bat katkum kipaj ba kibala don ha kate ka jaka marsin yui kilalit banyarap bansei ya utei unongnya na kate ka kali bat hadin katu kat nepor ka jing persang jong kipaj ba layo bansei no ya utei unongnya bat lara no yu sya ki jaka ai jing sumar na mar ka jing mansau jong u Alam saya. Cakap dia, cakap.